te mentang wara shpi phang ke jing penkala kan thei jong uni u Aryan Banggar na ke jinglong shenrang ke jung u sha ke jinglong kan thei loong uni u Aryan Banggar udei u khun jong unong yale kai cricket hakipor kisngi ki bala debno uta udei u Sanjay Banggar bat long uni u Aryan Banggar haka jing im ke jung u usngeusi hadu kata-kata hakapor ke bama u ulahe ulasan bat haba mu kan mau ya ke jingwan long briu ke jung u haka dur jong shenrang bat haka jing im ke jung uni u Aryan utrang haka ta ka dur jong ka kentei bat de hlor ke ne ka dau bat de hlor ke ne ka benta ba uni u Aryan haka jing im ke jung u loong ba ulale no ya kita ki kampop kamsang haka jing im ke jung u ya ka ba ublei ula ai ka ta jinglong shenrang bat ka dur bahabriu haka jing im ke jung u nrei loong ba une u Aryan Banggar ula pha e ka ban lei ki ban sorjerino na ka jinglong shenrang sha ka jinglong kentei bat khendiat une u Aryan Banggar udei u khun kumangala depi ka ban ong jong u Sanjay Banggar bat loong usyong usa hapo Maharashtra hapo kanong ba Mumbai bat loong une u Aryan dei na lor kini ki e baro bat ulalai ki ban pha ya ban sorjerino haki ta ki jaka sumar na ke jinglong shenrang sha ke jinglong kentei bat khendia ta bangi phai bat ngi pej ya uni u Aryan Banggar hadin bu ulala ban pendem ya kita ki e baro ya ke ban penwandur na ke jinglong shenrang haka dur jong ka kentei bat khendia ta bangi pej ngim ikop shu ba udei uta u shenrang nrei ngila idei ben ba kadai kataka kentei bat wat ahpo kari India ru kimtip ba udei uta u Aryan namari ka kerteng ru ula ai kerteng thamai no da kanaya Banggar haka jing im ka jong u bat long uni u Aryan Banggar hadin ba ula ai ya kataka kerteng ka thamai bat ula ai kataka kerteng kentei kabangitip kataka naya Banggar bat long kanaya Banggar kalapau pertei ba hapo kari India bat kalalong kata ka wei ka briu ka bala paunam habia dei bat ka dur ba habriu na utau shenrang haka jing im ka jungka bat ka pertei bat khamtam e kari India kim tip ba haka jinglong ka jing im jong ka naya ba kami na utau shenrang na uni u Aryan bat haka ni ka por ka bamta ngam shamladon shibun ka benta ya ka ban wanra ya ka ba uni u Aryan Banggar ulapan kaladur ya ka jinglong jing im ka jung u sha ka jinglong jong ka kentei tengah kerpat ipi kum kinong pej kinong jungo jong ka ka channel ka jonga na ka ka Porsche ka pat share like but subscribe na ka ka Porsche ka pat bat nang ye kershan bangan nang la ka ban wanra ya ki jing thu khana na ka ka Porsche ka pat te tangki ni ki kentin ka ba khendian khublei shibun